megalayapost.news. Ki pastor lembat kirunget kabalang ublay Meghalaya Assam hakana para kila sungu yauba sosna sotun MLA jirang baru badairu menteri hak sorkar jela kata kade hadian baulala ban penyo jingerap naga sorkar ban shnai ki mau jingking lembat arteli ki kamra ki ban kieu syakayeng mani kabalang ublay kabadan hakana para kabadai kawaina kisnong hariboy bat kabadan hasunda bat kanong ba Guwahati Assam kate ke jingero na ki pastor lembat kirunget kabalang ublay kadai menta kasngi bauba sosna sotun ulalit ban pli ya ki mau jingking ban arteli ki kamera kibalatei hajan kayeng mani kabalang ublay hakabaulala ban penyo jingerap hadu arpun riu laktam na ka sorkar hakabaleng ba ka jingla MLA ban penyo ya kite ki jingerap kalalong ka jingkerku ka bakraw na kabenta kabalang ublay bakilala ban penon kam ya kite ki kamera habapli ya kite ki kamera bat mau jingking nalor ka jingdon MLA la sakiru da ka jingdon ki pastor kabalang ublay ke bakentup yo pastor B Kharsati President Mission Board u pastor S Khar Secretary Mission Board u pastor B Rengksai u Dr. S K Simli u Baromesh rang ba snong kana para lembat kiwei Kerku lengba ki kam kiba ka sorkar kalale kaba u MLA ujungpi nakaway ka rensan shakway pat nakaway ka kinhun shakway pat nakaway ka snong shakway pat ngiju persyang kumno ban lekat bala ban yarap lane ban penbiang ya ki jingdon kam kiba nakelyang ki nongsong snong ki kenhun ki bafer la kalong ki balang ki bafer ki snong ki bafer ki badon apo jong ka konsensi ke jungi apan pau ya ke jing kublay i pastor Samuel belapan kan mau yang ia kena gapor naga benta kena ka ji kenduk bajungi naga benta kena ka plan kaba naklian ki pastor kidon ti ka ngamenjur lang ya ka ba i pastor yong ba ya karukom trekam ka jongi kum kinong mikmat khamtam nakliang jonga kaba ngamkhen batang ka office trekam on penkut ya ka yakinu kinu ki kam lane ban pediang ya ki pajba lane yakinu kinu ki group ki organization ki bafer lane ya ki rong ba snong lane ki nong ilam ki kinhun ki bafer bangan si pediang le ban penkut ya kata karukom trekam ka jonga tang hapo office ngamhun henry lakalong kaji kendu lakalong haki program lakalong haki no ki jaka ki bang mi kindu lane lakalong bang ye syong kalilang habang ye keren ye kakam te ka phang ka bang kwa ban pensgo pi kalong ba ngakwa ban pendep ye kakam ka bang ngasu thu ba ye ka jingdon kam ka jongpi ya ka jingdon kam je ga snong ye ka jingdon kam je kino ki kinhun jong kino ki kinhun ki badon kam ya ka jirap kaba lingba u local MLA ban karpat ka sorkar nagbanta kanu ka jingtei lane kanu ki infrastructure laban ong kiba don kam ban warra hapo jong kanika konsensi ka jungi ti hakene ka por ngaso banong ban pinsngo pi baro iwei ki bedon hangne ngaso ban ay ka jiro bat ki kentin ki bang ngamla su ban ong dakmui pat ya ka jing sbun bat ya ka jing pediang ka jung honorable chief minister ban sanction ya kene ka staircase come office kaba nagliang u honorable chief minister la ay lingba ka special yingba ka chief minister special scheme kaba u honorable chief minister lai be don lang hene ko por fi poi ha kene ka jaka nadu bastang bantei kene ka ya kene ka staircase kam office trekam jong ka balang ublay hangne khana para lapi pet ya kene ka jaka pinum poi perkhat ba kene ka area la ban penlong ya kene ka staircase kapalayo lang natry ka sabtitang pilayo lang nangta pilayo ka staircase pilayo bat ikini ki kamera nangta
kaban sawan pat hadin kat selong ka office rekam kaba nakaliang ki pastor jong kabalang ublay kidon kam. Yo honorable chief minister lengba ki scheme ki bakerpang ki bamuula ay na kebenca kade kabalang kajong kabalang ublay hang ne ha khanapara. Ti nakaliang junga kum unong mikmat kum emily barubor kumangon oipi ngakwa ban pendep ya kanu kam kaba ki nongsong snong kidon kam kaba ki balang ki fair kidon kam lane ki groups ki fair kidon kam ya ke jingerap na kebenca kumno bangila ban warna ya ki jingtei lane ki jongdon kam na kebenca ban kinti susu ya kene katong thain ke jongi Megalayapost.news